Ka jingaiei ka jong U Jisu Khrist sha phi baroh kiba ïeit ban sngap ïa kane ka jingpuson man la ka por. Te ha kane ka sngi ruh ngin ïa puson da ka ktien ka jong U Blei. Bad to ngin ïa pule kane ka por na ka Salm kaba 34, ka lynnong, ka dkhot kaba 7. Ka kyntien kaba ong, u angel U Trai u ker sawdong ïa kita kiba sheptieng ïa u, bad u pyllait ïa ki. Ka ktien ka jong U Blei ka hikai ngi shaphang ka jingsheptieng ïa U Trai bad ka jingkyrkhu ka jingmih na ka jingsheptieng ïa U Trai. Ka mut aïu ban sheptieng ïa U Trai? Ban sheptieng ïa U Trai kaba mut ban leh ïa ka mon ka jong U Blei, bad tang ïa ka mon ka jong u hi ngin jied. Ban sheptieng ïa U Trai kaba mut ban kohnguh ïa kaei kaba U Blei u ïalam ïa ngi. Kata ka dei ka jingsheptieng ïa U Trai. Don kiba sheptieng ïa ki briew, hynrei U Blei u kwah ïa ngi ba ngin ym sheptieng ïano ïano ruh em, hynrei tang ïa ka ban leh ïa ka mon ka jong U Blei. Bad ka Baibl ka ai ka jingkular, bad kawei na ka jingkular kaba u ai na ka bynta kita kiba sheptieng ïa u, ka long ba u angel U Trai u ker sawdong. Ki angel ki dei ki jingthaw ki jong U Blei, bad U Blei u thaw ïa ki angel na ka bynta ka jingthmu ka jong u hi. Bad ki don shibun ki jingthmu bad ki kam jong ki angel. Bad kawei na ka kam ka jong ki ka long ban shakri, ban sumar, ban ïada ïa ka jingim ka jong ngi ki briew kiba don ha kane ka pyrthei. Na ka por sha ka por la ïathuh ïa ngi shaphang ki angel. Ki long kiba kynja mynsiem, ha kaba ka khmat doh kam lah ban ïohi, tang ba ki long pat kiba shisha. Ka ktien ka jong U Blei ka hikai ïa ngi ba ki don ki angel kiba ker sawdong ïa ka jingim ka jong ngi. Bad kane ka jingïada kaba kyrpang kaba U Blei u ai sha ngi ki briew lyngba ki angel, ka long kham kyrpang eh na ka bynta jong kita kiba sheptieng ïa U Trai. Kita kiba sheptieng ïa U Trai kin ïoh ïa ka jingkyrkhu ha kaba U Blei un buh ïa ki angel ban ïada, ban sumar, bad ban pyllait ïa ki na kano kano ka jingma bad ka jingsniew. Te dei na kata ka daw kam don ka jingduhnong haei haei ruh haba ngi sheptieng ïa U Trai. Kam don ka jingduhnong haba ngi leh ka mon ka jong U Blei. Ka don tang ka jingkyrkhu bad ka jingmyntoi suda. Te haba ngi puson ïa kane ka dkhot, ngi ïohi katno ka long kaba donkam ban sheptieng ïa U Trai. Bad ngi ïohi ruh ïa kawei na ka jingkular ba U Blei u kular, kata ka long ba un hukum ïa ki angel ba kin ker sawdong. Hato phi kwah ba ka jingim ka jong phi kan long kaba don hapoh ka jingshngaiñ? Ki briew kiba don ïa ka kyrdan, ki don ïa ki bodyguard, ki don ïa ki security kiba ker sawdong jong ki haba ki leit jingleit. Nga kwah ba phin tip, lada phi long ki khun ki jong U Blei, ki don kiba sumar ïa phi, kiba ker sawdong ïa phi, hynrei kim dei pat ki briew, ki dei ki angel. Bad kine ki angel ki long kham khraw, kham don bor ban ïa ki briew. Te dei na kata ka daw ngi ainguh ïa U Blei ba ngi long kiba la kyrkhu ha kaba kine ki angel U Blei u la buh ban shakri ïa ngi. Kynmaw ba ngim dei ban mane ïa ki angel, namar ki angel ruh ki dei tang ki jingthaw kiba pyndep ïa ka jingthmu ka jong U Blei. Ka dei ïa ngi ba ngin ainguh ïa U Blei ba U Blei u thaw ïa ki angel ban long ka jingkyrkhu na ka bynta jong ngi. Ngim donkam ban dawa, ngim donkam ban khuslai, hynrei ngi donkam tang ïa ka ban sheptieng ïa U Blei. To ai ba ha kane ka sngi kaba mynta ngin ïoh ïa kane ka dohnud, ka jingangnud ka jong U Blei, ba ngin im ka jingim kaba sheptieng ïa u ha baroh shi lynter ka jingim, ha man la ka khyllipmat bad ha man la ka por, la ka long ngi don ha ïing, ngi don shabar jong ka ïing, la ngi don ha ka jaka shakri Blei, Lada ngi don ha ka jaka kaba jngai na ka ïing ka jong U Blei, to ngin ïoh ïa ka mynsiem kaba beit bad kaba pynsngewbha ïa U Blei. U Blei ka jingsuk un long ryngkat bad phi ha ka sngi baroh kawei. Bad wat nym klet, U Blei u ïeit ïa phi kumba phi long. Amen.